Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka lempong ilek kai football, yak beratip kum ka tirot singkop, bala jupelong da ka Khasi Students Union Nong Cloud Circle, man lausnam hau benai, jiliu bat naitung. Lahaban pensangnya no shwa mentak kenti nakadaw ka jingyay kiyo kibere kabayo e jing pang coronavirus ni COVID-19 haka jela bat ka pelong ru yak sarkar Meghalaya ban manating yak ginu kijing pelong yak kijing lang patba ni kijing lek kai ki bayata khu marmet ya menta sipor uskatri ka ki isu no Cloud Circle usamla shan board khar habai kran ba ka Batisi TV lapan pau ka jing so kya ba ka jing so diaw banduk penlong ya kum kini ka lempong ilek kai ka baju pelong sisien hang sisnam kum kadak pan kan mau burom ya ka lingkhu siap jong siem ka himanong cloud upa tirot sing siem bat ya ka balaju pen kot pan ha ka khat nyau trek unai tong ka ba hap ru ha ka lingkhu siap jong niu siem ba krau nam jong ka cai beriu uneu no elam jong seng lai thu bayam mentau snam nakaliang keseng kala syemi karai banchu pelong tang da ka jinglek bu sentiu hau mot sakan mau jong siem tirot sing ubadan hanong klau lang ba ki isi ka bangile syong mentak sngi ngile syemi karai ba mentau snam ngin haban pensenge ya ki jingile kai ki bangi ju penyele kai mal usnam ham tame ko football ke bangi ong ka tirot singkop ke bangi ju penyele mal usnam hagani kasngi ban lengku lani ban penkuru hagasngi lengku je kasngi yap jong utirot sing pat kawai ru karai ngilai shim bahakani kasngi lengku sngi yap jong utirot sing ka isi kalarai ba ngin shulit ban bu sentiu kum kadak kejing burom naga bantau niu kla kawai rengkat bat kasnong nong klau nang ni kumjuru ban buranti ya ki protokol ke ba ka sarkar kalabu na ka menta kejingya da yu ni knyang jingpang COVID-19 ke bangi ong hagini kisngi ki bomenta tana kaliang ka jong ngi kinong ram jik circle hoi ni sip khai ka menta kom ba jing le man ka stam ka bai de ba ka jing rakhen ka jing celebrate ki jongi yu khlawai ki jongi te nakale ka jongi kom kinong ram circle oi wala ngimyo ban rakhe ka snam yakan ka jingle buram jungi nu khlawai jungi rei ngimde ban do muslim reka barang kamtam ka jingim jungi gibru ngimda kwae ka ingin don kame ka jing rakhe ka jungi ka jingle kamen subah rei kamenta ka kongsan jong ka jingim jungi mang aina menu khlawai ka jungi adang tre kilo ki betaro laga dia ka education ne ka boleh putih ni haka kamai gaji lah kini kuni kamro ini ban prestom bang ini le ban kau syakmat kenang bang ila ban yada ni ban ainam ni du khlakawai kijungi khamtam bang yale bani kenjo bat kini kui pat kibru kibana bar ki bala kham kiu bro kiliang kenang bang kini kibru kibana bar kimla bang kini ikam kijam kijungi haka nika beri kajongi namar ngi i hakini kisi beki por mata bon ki kam ki jam ko jongi langi pe hak education langi ngipe hak kama ki kajiru bon ki lakni lakini ki bro ki banabar te kumta nekala ka jongi kum ka circle ngi kentui ki parado para thang ki jongi bakumnu nginyale bangin yekeu shakmat habaro ki liang pat nakala yang ka jongi kum ka circle ngi kenturo khamtam kani ka por badon kum kani ka jingpang kham bangi i kiwi ki state bat kiwi ki jala jong kari India kira nangku kat menang mi kisngi rengi seu bat ngidon bok bak jala ka jungi haru menta kadang dunai ni jingpang te kerpat ban nakalian ka jongi ngin yele bakumno ngin pengor hak baide bat ka jingwan ki bro ki banabar bangin omailat yeki bakumno kinwan train ni ban wan sekam sengjam khnang ba ngila ban yele yin pinang jingpang kini kilong kijing kentu jongi yeki parado parthai jong ka beri ka jongi